Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut kelaki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingthur kha ka boarding electric ha Eastern West Khasi Hills District. Ha po kini kisnem ki bladem ka hadu menta. Kabla pensertok shisha ki pait ba klapen long yu soda ka shnong sangshong uba ambras marwen ban mi shakman ban kren halor ka nikamat. Haga jingkren jong uba marwen ulayat hu uba ula shimkya ya kani kakam naduk hamen chua ha ka ba ula yu ru ban de kendo yu ba iti mandal men ba udang long menteri ka boarding Henry namar ba ka jingkren kam se so ha ka ru project uya yong ara jar phun riu ulai ban ai da ka jing tho hau ba met ba ling do ubabat menta ya ka tran boarding ka sarkar jilla bar ubade ha ka jokapor UMLA ka mairang constituency ha ka jing tho ba marwan ula karpa yu menteri ban bu no la ka jong ka new chispa lai pu r/lai pulai KV grid substation hapo ki Eastern West Khasi Hills district uba marwan ula ong ba hapo ki Eastern West Khasi Hills district naga chispa person kumba prapu person ki pait ba ki trekam de ka boarding electric merga jingthut kha ka boarding kalakta shisha ka yok ka kot jang ki pait ba nang shoshnong ulai thu ru ba hadu menta ka boarding electric ka wan national shnong ston bar ki Eastern West Khasi Hills district kadang haban up na nong ston ban yo ya ka boarding Nakaleng ko jong ako munong yalam shnong. Amshim na syong klikti. Ngawat kilat kilenti ban wengi kani kijing Dakaba nga late bani kendo iki bor bahalor jongka MCL banyakran kamtam bat USDU hakbidei bat kani kecing nagaleng ka office jongka MCL jongka mairang ru kala shimkhia ban thau kilat kilinti ban wengi kani kecing ka ba pai ba kendo nrei ka sunsi kalong ban yathu hangni kalong ban nagaleng katanat MECL jongka mairang kamla ban la ai kadau kalong namar ka jingthut kha kalai khamtam na ka area nong stoin nong pendang ter syadu mairang kadau baro kolong ba hakbe dei bat kani kalai nadu kipor ke ba menchua hadu menta kalai ke ba ngingi pendon kam hapo ka dong ba kathain bat haka district hi baro ko wei kadai ka ba ngi pendon kam lingba napo nong stoin namar kalai kawan na shalong shanong stoin siapa mairang. Dan nakaleng kejonga hakum kini kepor ngasngo ban sim ya kalat ka kabu. Namar nado mensyua ngalalait bani kendo iki bor ke bahalor hadu isilong hakapor ba i ati mandar idang bat hakabidei bat kapawal. Nrei kani kasukut hakajingi kendo. Timenta ngasngo guman bat ngasngo donbok. Ban nakaleng kejonga ngalayo ya kalat. Ban pensngo ban bo ya kajingtho. Hai minister in short jongka power department ibadairu hakaju kopor ilokar MLA isar met ba lenda man pensngo yegni ke jinge ke baki pai ba jonggodong bat kathan bat ka district hi barok kawai ka yekendu tenagaleng ke jonga akarpat jor isar met ba ban shim yegni ke lat ka kabu ban wan rano ya ka substation ka batumai ban create lagajong ka substation hagani ko ka district khnang bala ban wengi ki jing ki ba pai ba ki kendo ka jing shisha ka banga ko ban penpau ni kalong hagaju ko ba menta ki kam ki bangi tray na ka shispa person prapo person ki de ki kam ki bangi hap ban pendon kam dakalai dekalai ke de ko wei ka ba kongsan tam kham tam hagaju ko ba menta namar bangi yo tangi ka jingshai nakalai nrei yo ru ya jing mentor ka jingora no ya ka substation la ka jong hapo ka district ka jongi kan wanra bat kan kentiu ru khamtam ya ka yo ka kot hi baro ka wai Sebab competition jungi kam judai hi ka touch la ne kam kot yak madiat
They are never our competition. Competition jungi kedai mengi para guest house, para instay, para homestay. Kaya mengisak suddenly di email pa jong apa di amba yang penkala no syaka guest house lah neka homestay kan. Por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay. Pingi sedang sya neka 4 rooms, tamba neka 4 rooms ni sutho ba mah nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jong ki tourist ila sedang bod ada ingin salah ban expand jo showroom at current ni dan katsandu habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kun kini ki big companies bawan ni kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli tingi jaka bangin tap shabar ni la yo ban tap ak state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang let's say he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata ngala bar ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang show receive kawai ka award ma katin ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pini ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka try ban promote lo dia boro